pynshah shkor ïa ka khubor, ïa ka ktien kaba khuid ka jong me. Namar kata don ryngkat bad ngi lang baroh u shakri jong me ba don ïa ka ban pynsngew lyngba kine ki kor ki bor. Ba la ki ïing ki sem ki jong ngi ngin ïohsngew ïa ka ktien kaba khuid ka jong me. Shim A U Blei kine ki jingduwai ki jingkhot kyrpad ki jong ngi. Ba ngi pan bad ngi kyrpad ha ka kyrteng donbor tam jong U Trai Jisu. Amen. Ki para bangeit ba ïeit, ngi im ha kane ka jinglong ka por kaba ngi don hapdeng ki jingeh, hapdeng jong ki jingsheptieng bad ki jingkhuslai. Ki bor sorkar ki la bthah ïa ngi ba kumno ngi dei ban leh kum ka lad ban ïada na une u khñiang jingpang ba corona. Bad khamtam ki jaka paidbah ngi hap ban maintain ïa kata ka social distancing. La kyntu ruh ïa ngi ba ngim dei ban ktah kulmar bad ban biah kulmar ha ki jaka paidbah. Ki briew kiba don ha kito ki jaka lane ha kito ki state kaba une u khñiang jingpang u la trei donbor, ki sheptieng ban ktah kulmar ïa ki tiar ki tar, ïa ki railing, ki jingbat, ki kynroh bad kumta ter ter ha ki jaka paidbah. Kumjuh ruh kim lah ïa ka ban ïa khublei kti lane ïa ktah para briew. Ka long ka por ba ngim lah ban ktah ïano ïano. Ka jingkylli kaba mih pat ka long, ïano ngin ktah? Ïano ngin ktah? Kane ka janmiet, ka khubor kaba kwah ban ïasyllok bad phi ka long ka jingktah ïa ki rynïeng jaiñ ki jong U Trai Jisu. Ïa kaba nga la pynshong nongrim na ka Gospel Lukas ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 43 haduh kaba 46. Kaba ïathuh shaphang ka riewkynthei kaba ktah ïa ki rynïeng jaiñ U Trai Jisu. Ka dei ka story ka long kaba don nam ha ki por ba mynba ka balang ka dang long. Ki don ki nongbatai kiba ong ba kane ka riewkynthei ka dei ka Jentil na Philippi. U Eusebius, u nongthoh history ka spah snem kaba saw, u leh ba kumno pat ba kane ka riewkynthei la ka jong ka umsyep la pynïeng ïa u mot statue ban pynsah nam ïa kata ka jingpynkhiah kaba khraw ba ka la ïoh mad. La ong ba une u mot u don sah hangta tad haduh ka jingpynjot noh da u Patsha Julius. Haba phai sha kane ka jingjia la ïathuh ba katba U Jisu u dang don harud ka duriaw sha shiliang ka shnong ki nong Gadara, la ong la wan ha u uwei na ki rangbah synagog uba kyrteng u Jairus. Ba une u la dem bad kyrpad ïa U Jisu ban wan sha ka ïing jong u ban pynim bad pynkhiah ïa ka khun jong u kaba don ha tmier ka jingïap. Te katba u dang don ka lynti ban leit sha ka ïing Jairus, la ong ba ka la jia kane ka jingjia. Kane ka riewkynthei hapdeng ka jingpang jong ka kaba la bat 12 snem, la ong ba ka la ïohsngew shaphang U Jisu ba lada ka ïoh ban ktah ïa ki rynïeng jaiñ ki jong U Trai Jisu kan ïoh khiah. Ki para bangeit, haba bishar ïa kane ka briew kynthei, kane ka kynthei ka don hapdeng shibun ki jingeh kiba ka ïoh mad ha ka jingim jong ka. Bad ka la pyrshang ban weng ïa kita ki jingeh da ki lad ki lynti baroh, hynrei kam shym la lah ban ïoh ïa kata ka jingkhiah ha ka jingim jong ka. Kane ka por nga kwah ïa ban peit lyngkot ïa ki jingeh kiba kane ka briew ka don bad kiei kiba ngi lah ban ïoh ïa ki jinghikai, ïa ka khubor na ka bynta jong ngi lyngba kane ka janmiet. Ka mat kaba nyngkong ngi ïohi ka jinglong jong kane ka briew ba ka don hapdeng jong ka jingkhuslai bad ka jingtieng. Desperation and fear ka synshar ha ka jingim ka jong ka. Ka synshar ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ka. Bad kane ka jingsheptieng ka pynlong ïa ka, kaba wan ha ka ka long na ki daw jong ki jingeh kaba ka ka don. Kawei ka jingeh kaba kane ka briew ka ïakynduh ka long ka jingeh ha ka doh lane kata ka physical problem. Ka don hapdeng ka jingpang mihsnam, ka la bat 12 snem. Bad ngi sngewthuh kumta, ka don hapdeng jong ka jingtlot, ka don hapdeng jong ka jingswai jong ka met. Bad ka ring rai khoh shibun eh. Kam lah shuh ban trei ban ktah lane ban leh kino kino ki kam kumba kiwei pat ki para briew lane kita ki para kynthei kiba don bad ka ki leh. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ka la pyrshang ban wad ïa ki nongsumar na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Hynrei kata ka jingshitom ha ka met ka jong ka ka nang jur, ka la nang jur. Markos ka lynnong ba 5 ka dkhot 26 ka ong ba ka la shah shitom bun kiei kiei ruh na ki bun ki nongpynkhiah. Kane ka briew nalor ka jingpang ka met ka jong ka, kaba la ktah ruh ïa ka pyrkhat pyrdaiñ ka jong ka namar kita ki jingeh kaba ïakynduh. Nang ban sa kawei pat ka jingeh. Ba kata ka jingeh kaba ban ïa ka ka long ka jingeh ha kaba dei ba ka ïoh ka kot. Lane kaba ngi ong kata ka financial problem. Ka dkhot kaba 43 ka bteng shuh shuh bad ka ong kumne: Kaba la lah pynlut ruh ha ki nongpynkhiah ïa la ka jingïoh baroh. Kaba la lah pynlut ha ki nongpynkhiah ïa la ka jingïoh baroh. Hynrei kam lah ban ïoh jingkoit nano nano ruh. Hangne ngi ïohi sa kawei pat ka jingeh kaba kane ka riewkynthei ka jong ka. Kumta ki para bangeit, kane ka briew na kawei ka jingeh ban sa kawei pat ka jingeh. Lada ngi kheiñ ïa ka jingeh kaba ka ïoh mad, kaba dei ba ka ïoh ka kot, la ong ka la pynlut ïa bun ka spah ka phew na ka bynta ban wad ïa ka jingpynkhiah ka jong ka. Lehse ym don jaka trei ïa ka ba kan ïoh, ym don ba ai trei ïa ka. Ka la hap ïa ka ban wad ki lad ki lynti kumno ban ïoh ïa ka pisa, ïa ka tyngka ha ka ban wad ïa ka jingpynkhiah ha jong ka. La lut ki jingdon jong ka baroh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ym tang kata ka jingeh kaba ban ha ka, hynrei ka ïakynduh ruh ka jingeh ha ka jingim ka jinglong mynsiem ka jong ka. Kane ka riewkynthei hapdeng ka jingeh kaba ïakynduh, khamtam ha ka jingpang jong ka, ka don hapdeng jong kata ka jingthrang lane ka jingangnud ka jong ka. Ba kata ka jingangnud ka jong ka ka long ba kan ïoh ban kiew sha ka temple, ban ïoh ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei, ban duwai ha U Blei ba lehse ba U Blei un sngap bad shah shkor ïa kata ka jingpang ka jingshitom kaba don ha ka. Ba lada U Blei u sngap bad shah shkor ïa kata ka jingpang ka jingshitom kaba don ha ka, ka lah ban ïoh ïa ka jingpynkhiah ha ka met ka jong ka. Hynrei ki para bangeit, ka rukom kheiñ jong ki Jiw ka long ba ki briew kiba don kaba kum ka jingpang, la kheiñ lane la ñiew ïa ki ba ki long ki bymkhuid. Lada ngi pule Leviticus ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 19 haduh kaba 33 ter ter, la ïathuh ha ngi ba kiba don ka jingpang mihsnam la ñiew ba ki long ki bymkhuid, ba la ot noh ïa ki na ka jingïadei bad ka imlang sahlang ruh. Ka briew hapdeng jong ka jingeh kaba ka ïakynduh, ka dang tharai, ka dang don kata ka jingangnud ka jong ka ban ïoh ban kiew sha ka ïing, sha ka temple, sha ka ïing jong U Blei. Hynrei kam lah ïa kata. Namar la ñiew ïa ka ba ka long ka bymkhuid. Bad dei namar kata ka daw, haba kane ka riewkynthei ka kwah ïa ban ïakynduh ïa U Trai Jisu, kam nud ban ïa ka ban leit markhmat sha U Trai Jisu ban kyrpad ïa u ba U Trai Jisu un ai ïa ka ïa ka jingpynkhiah. Hynrei la ong ba ka la leit rieh ïa lade nadien ban ïoh ban ktah ïa ka rmiang jaiñ jong U Trai Jisu. Kine ki long ki lai tylli ki jingeh kaba kane ka briew ka ïakynduh. Ka jingeh ha kaba dei bad ka met ka jong ka, ka doh ka jong ka, ka physical problem. Ka jingeh kaba ïakynduh ha kaba dei bad ka jingeh ha ka ïoh ka kot. Ka jingeh ha kaba ïakynduh ha kaba dei bad ka jingangnud ka jong ka, ha kaba dei bad ka jingim lane ka jinglong mynsiem ka jong ka. Ki para bangeit, haba ngi peit kine ki jingeh kiba kane ka riewkynthei ka ïakynduh, ki long kijuh ki jingeh kiba ma nga ma phi baroh ngi ïakynduh ha kine ki sngi. Ba ngi tip skhem ba ym don ba lah ban lait na kine ki jingeh. Uwei pa uwei na ngi. Don hapdeng jong ngi kiba ngi ïakynduh baroh lai tylli ki rukom ki jait jingeh. Don kiba ngi lah ban mad tang kawei na pdeng kine ki lai tylli ki jingeh. Hynrei ki para bangeit ba ïeit, ka long ka jingshisha ba ym don mano mano ba lah ban lait na kine ki jingeh. Ha kane ka por, ki paralok kiba lah ban ïohi bad ïohsngew lyngba kane ka por, don ki longïing longsem ha kine ki sngi kiba khuslai jur na ka jinglong jingman jong kane ka por. Ki briew kiba duk, kiba im da kaba shu bylla sngi kyndoi jakpoh. Ki briew kiba don hapdeng jong ka jingpang. Haba nga pynkhreh ïa kane ka jingkren ha kane ka por, na une u khñiang jingpang, Bad ngi sngewthuh haba une u khñiang jingpang lane haba ka jingpang ka wan ha ka met ka jong ki, ki don hapdeng jong ka jinglynga ka jingpisa. Ki don hapdeng jong ka jingkhuslai. Bad ki don hapdeng jong ka jingnoh mynsiem. Bad ite skhem ba ki don ka jingthrang lane ka jingangnud ka jong ki ban ktah ïano ïano. Hooid ki para bangeit ba ïeit, ka ju long ka rukom hi jong ki nongsharai jong ka balang. Ki pastor lane ki tymmen san haba ki leit jngoh ha kino ki ïing kiba ki para bangeit ki shem ki don hapdeng jong ka jingpang ka jingshitom. Bad haba ki nongsharai ki rung hapoh jong ka ïing, ïohi ïa ki khmat jong ki briew kiba don hapdeng ka jingpang, ki angnud ba kumno ki nongsharai kin ïoh ban ktah ïa ka kti ka jong ki. Bad khamtam haba pynlong jingduwai. Kata ka long ka jingangnud kiba bun ki balang hapdeng jong ka jingpang ka jingshitom ban ïoh ban ktah ïano ïano. Hynrei haba nga pyrkhat haba kum kane ka por, bad khamtam kita ki briew kiba ngat na une u khñiang jingpang, kam long kaba bit katkum ka rukom pynïaid ban bat ki kti jong ki lane ban ktah ïa ki. Hynrei nga tip shai ba ka don kane kawei, ba kata ka long ba ki thrang ban ïoh ktah. Ki thrang, ki angnud ban ïoh ktah. Kumjuh ruh hapdeng jong ka jinglong jong kane ka por, haba la mana ïa ngi ba ngim lah ban ktah ïa kiei kiei, wat para briew ban ïakhublei ruh. Ka jingkylli kaba mih kane ka por ka long, ïano ngin ktah? Hapdeng jong ka jingeh kaba ngi ïakynduh, hapdeng jong ka jingkhuslai kaba ngi ïakynduh, hapdeng jong ka jingtieng, hapdeng jong ka jingnoh mynsiem, kaba ngi don ka jingangnud ban ktah, hynrei ngim lah ban ktah ïano ïano. Ïano ngin ktah, ka long ka jingkylli. Haba ngi phai sha kane ka briew, ngi ïohi ba kane ka briew ka don ka jingthrang bad ka jingangnud jong ka. Ba kata ka jingthrang bad ka jingangnud jong ka ka long ba kane ka riewkynthei hapdeng kita ki jingeh kiba ban ïa ka, ka don tang kawei ka jingangnud bad ka jingthrang. Ba kata ka jingangnud ka jingthrang ka jong ka ka long ba ka kwah ban ktah ïa ki rmiang jaiñ ki jong U Trai Jisu. Kam don kawei kawei pat ka lad ïa ka ba kan leit ban ktah, ba kan ïoh ïa ka jingkhiah, hynrei ka kwah ban ktah ïa ki rmiang jaiñ ki jong U Trai Jisu. Hynrei hapdeng jong ka jingthrang ka jingangnud ka jong ka ban ïoh ban ktah ïa ki rmiang jaiñ ki jong U Trai Jisu, long ka ïakynduh ruh ïa shibun ki jingeh. Ki don ki dieng pyngkiang kiba kane ka riewkynthei ka ïakynduh. Ka ïohi ïa u paidbah bylliñ uba bud ïa U Trai Jisu. Bad ka shem shitom nangno ka lad ban ïoh ïa ka ban ïaid, ban ksuh ïa ka ban leit sha jan U Jisu ban ïoh ktah ki rmiang jaiñ ki jong u. Nangta shuh shuh ka la don lypa ha ka ïa ka jingnoh mynsiem. Ba kata ka jingnoh mynsiem ka jong ka ka long namar ba ki synran ki jong U Trai Jisu ki dei ki Jiw. Bad haba ki tip ba ma ka ka don kaba kum kane ka jait jingpang, da lei lei kin ym shah ïa ka ba kan tur sha jan jong U Trai Jisu. Hynrei para bangeit, kaba sngewtynnat ïa kane ka briew, wat hapdeng jong kita kiei kiei kiba don hapoh jong ka, kita ki jingnoh mynsiem, ki dieng pyngkiang kiba ka don, long kaba ka khlem kyrtiang dien na kata ka jingangnud, na kata ka jingthrang ka jong ka. Gospel Markos ka lynnong kaba 5, ka dkhot 28 ka ïathuh ïa kata ka jingthmu bad ka jingpyrkhat kaba kane ka riewkynthei ka don. Bad kane ka dkhot ka ong kumne: Naba ka la ong, lada ngan shu ïoh ktah tang ki jaiñkup jong u, ngan sa khiah. Namar kata ka la tur shaphrang ban ïoh ktah ïa ka jaiñkup ka jong U Jisu. Ki para bangeit ba ïeit, kat kiba lah ban ïohsngew lyngba kane ka por, shah ïa nga khyndiat ban ïathuh shaphang ka rukom riam. La ong kine ki dei ki lieh sa pyndait ha ka jaiñkup ka jong ki. Ba la ong ba ym dei ba design. Ba kata ka jingdesign ïa ki ka long ba ym dei tang ban pynitynnad ïa kata ka jaiñkup. Hynrei la ong ba kiba pyndait ïa ka jaiñkup jong ki artylli ki rong, ka rong lieh bad ka rong blue. Ba la pyndait ha ki saw tylli ki rukom. Kam dei kaba shu design ban pynitynnad. Hynrei ka don ruh ki jingmut ha ka. Bad kata ka jingmut ka long ba lyngba kita ki border kiba lieh bad ba blue kiba don ka jaiñkup ka jong ki, ka long ban pynkynmaw ba ki long ka hima ki lyngdoh bad ka jaitbynriew ba kyrpang. Lada ngi pule Gospel ha ka Exodus ka lynnong ba 19, ka dkhot kaba 6. Haduh mynta kine ki border ki dang don ha ki shawl, ha ki jaiñkup ki jong ki Jiw ki ju leh lane ki ju phong. Ba ki ju tap ïa ka khlieh ka jong ki lane ka tyrpeng ka jong ki, khamtam ha kiba leit sha U Blei ïa ka ban duwai. Kane ka riewkynthei La ong ba dei ha ka bynta jong kane ka rmiang jaiñ ka jong U Trai Jisu. Kaba ha ka por ka jong U Trai Jisu ki kup beit ka jaiñ baroh shi rynïeng. Kaba ka la leit ban ktah ïa kata ka rmiang jaiñ kaba don kine ki lace lane kane ka border ha ka. Kane ka jingleh jong kane ka riewkynthei ka dei ka jingpynkynmaw ki para bangeit. Ba ka jingkhot ïa nga ïa phi ba haba kum kane ka jinglong ka por kaba ngi ïem kine ki sngi ba ngim lah lane ngim ïoh ban ktah ïano ïano, don kawei ka jaka kaba ngi lah ban ktah. Ba kata ka long ban ïoh ktah ïa U Trai Jisu. Ban ïoh ktah ïa U Trai Jisu. Bad haba ngi kren shaphang kata ka jingïoh ktah ïa U Trai Jisu, ko para bangeit, nga kwah ïa ban pynkynmaw ïa phi ka long ba ka long kata kaba ngi ïoh ktah ïa ka jingngeit. Ka jingmut jong ka jingïoh ktah ïa ka rmiang jaiñ ka jong U Trai Jisu ka long kata kaba ngi ïoh ktah ïa ka jingngeit. Ka jingpyrshang ka jong ngi ban ngam jylli ïa ka jingngeit kaba ngi don ha U Trai Jisu. Bad haba ngi don haba kum kane ka jinglong jong ka por, ka long ka por kaba kordor eh. Haba ngi don ha ki ïing ki sem ki jong ngi lyngba kane ka lockdown, ban ïoh ban phai sha ka ktien ka jong U Blei, ban pule ka ktien ka jong U Blei, ban puson ïa ka ktien ka jong U. Khnang ba ngi lah ban kham ngam jylliew jylliew ha kata ka jingngeit kaba ngi don, ïa ka jingïeit, ba kata ka jingaiei ka jong U Blei, kaba U Blei u don na ka bynta jong ngi ki briew kiba pop. Ki para bangeit, haba ngi ïoh ban ktah ïa ka rmiang jaiñ U Trai Jisu, da ba ngi ngam jylliew ha ka jingïeit bad ka jingngeit kaba ngi don ha U, ngin ïoh mad da shisha ïa ka bor kaba phylla, kaba ïeit, kaba trei ïa ka jingim ka jong ngi. Wat hapdeng jong ki jingeh, ki jingkhuslai kiba bun kiba ngi ïakynduh, khamtam hapdeng jong ka jinglong jingman jong kane ka por. Kane ka riewkynthei ka la ïoh mad ïa kata ka bor haba ka ïoh ban ktah ïa ka rmiang jaiñ ka jong U Trai Jisu. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba haba ka la ïoh ban ktah ïa ka rmiang jaiñ U Trai Jisu, ka la ïoh mad ïa kata ka bor jong ka jingpyllait ïa ka na kata ka jingpang bad ka jingshitom. Ka bor kaba ngi ïoh, ka jinglah lane ka jingïoh ka jong ngi ban ktah ïa ka rmiang jaiñ ka jong U Trai Jisu. Ka jingpyrshang ka jong ngi ban ngam jylliew ka jingngeit kaba ngi don, ban sngewthuh ïa kata ka jingïeit, ka jingaiei, ka long ba ngin ïoh ïa kata ka bor jong ka jingpyllait. Ha ka dkhot kaba 45 bad kaba 46, la ïathuh shaphang ka jingpyllait ïa kane ka riewkynthei na ka jingpang kaba ka don bad ka bor jong U Trai kaba la mih noh noh. Ha ka dkhot kaba 45, kaba 47 na Gospel Lukas ka lynnong kaba 8 ka ong kumne. Te U Jisu u la ong, mano ba ktah ïa nga? Te ynda ki la len baroh, u Petros u la ong bad kita kiba don lem bad u, ko Kynrad, kine ki paidbah ki la ïapynïeng bad kyntur ïa me, te me ong mano ba ktah ïa nga? U Jisu te u la ong, don mano re mano ba la ktah ïa nga, naba nga la sngewthuh ba ka bor ka la mih noh na nga. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kata ka briew te haba ka la ïohi ba kam lah rieh shuh ïa lade, da kaba khynñiuh ka la wan. Bad haba ka la dem khrup ha khmat jong u, ka la ïathuh ha u ha khmat uta u paidlang baroh na ka balei ba ka la ktah ïa u, bad kumno ba ka la pynkhiah ïa ka kumta kumta hi. U Jisu u sngewthuh ba ka bor jong u ka la mih noh. Bad ba kata ka bor ka la leit noh sha kata ka riewkynthei, khnang ba kata ka kynthei kan ïoh ban mad ïa kata ka jingpyllait na kata ka jingpang ka jingshitom. Kane ka riewkynthei ka la ïoh mad ïa kata ka bor ka jong U Trai Jisu. Bad ka la ïoh mad ïa kata ka jingpyllait ka jong ka. Namar ba ka ïoh ban ktah ïa ki rmiang jaiñ ka jong u. Ba kane ka jingïoh ktah ka long ka jingïoh ktah ïa ka jingngeit. Bad namar ba ka dei ka jingktah ïa ka jingngeit, la ong ka ktien ka jong U Blei, ym tang ba ka la ïoh tang ïa kata kaei kaba ka angnud, lane tang ïa kaei kata kaba ka thrang. Hynrei namar ba ka ïoh ban ktah ïa kata ka jingngeit, ban ngam jylliew ïa kata ka jingngeit ka jong ka, la ong ba ka la ïoh palat ïa kata kaba ka angnud. Kaei para bangeit kaba kane ka briew ka la ïoh? Kaba nyngkong la ong, ka la ïoh mad ka jingpynkhiah ha ka met ka jong ka. Bad kaba ar ka long, ka ïoh mad sa shisien pat ïa ka jingkhot ka jong U Blei ba ka long ka khun ka jong U Blei. Ka dkhot kaba 48 ka ong kumne. Te u la ong ha ka, to kyrmen ko khun, ka jingngeit jong pha ka la pynkhiah ïa pha, to khie leit ha kaba suk. To kyrmen ko khun, ka jingngeit jong pha ka la pynkhiah ïa pha, to khie leit ha kaba suk. Ki para bangeit ba ïeit, haba ngi peit ïa kane ka ri kynthei bad ki jingeh kiba ka ïoh mad, ka long thik haba ngi peit ïa la ka jong ka jingim ha kine ki sngi, hapdeng ki jinglong jingman jong kane ka por. Hynrei hapdeng jong kane ka por kaba ngim lah ban phai shano shano, bad ba ngim lah ban ktah ïano ïano, don tang kawei ka lad, ba kata ka long ban phai sha U Jisu, ban ktah ïa ki rmiang jaiñ ki jong u. Ka jingkhot ka jong u ka dang ïaishah ïa haduh kine ki sngi bad haduh kine ki por hapdeng jong ka jingeh kaba ngi ïakynduh. U ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Shuh shuh ki para bangeit ba ïeit, kane ka khubor kam long tang ka jingkhot ïa nga ïa phi ban tur shaphrang wat hapdeng ki jingeh bad ki dieng pyngkiang ban ktah ki rmiang jaiñ ki jong U Trai Jisu. Hynrei ka khot ruh ïa ngi kum ki bangeit baroh ban long ki rmiang jaiñ ki jong U Trai Jisu. Ym tang ba ngin ïoh ban ktah ki rmiang jaiñ ki jong U Trai Jisu, hynrei la khot ïa ngi ki bangeit baroh ba ngin long ki rmiang jaiñ ki jong u. Kum ki Khristan la khot ïa ngi ban kup bad ban phong, bad kaba ngi dang ïa beh shata ka jingim ka jong ngi kum ki briew kiba tlot kiba duna, to ngin pyrshang ban long shuwa tang ki rmiang jaiñ ki jong u. Ka imlang sahlang kaba ngi im ha kane ka por ka don hapdeng ka rai eh ka rai dam. Ka jingeh ka ïoh ka kot, ka jingswai, ka jingnoh mynsiem, ka jingsheptieng bad ka jingkhuslai kiba bun, kaba synshar lut ki longïing ki longsem ki jong ngi. Lyngba wat la ka long ki ïing kiba long Khristan lane ki long ki longïing longsem kiba ym pat long Khristan. Ka jingpynjari ïa ka curfew, ka lockdown, ka la wanrah shibun ki jingeh. Wat la ka dei ïa ngi ban hap ban bud kum ka jingtreilang ban ïakhun pyrshah ïa une u khñiang jingpang. Hynrei kaei kaba ngi ïohi, ngi ïohi ruh ïa ka jingeh ka jingkhuslai, khamtam ki duk ki rangli, ki nongbylla sngi bad kiwei kiwei pat kiba don sawdong jong ngi, kiba don hapdeng ki jingeh bad ki jingkhuslai. Ka jingkylli kaba mih na ki ka long, shano kin kner ki kti ki jong ki? Ïano kin lah ban ktah ha kum kane ka por? Ki don ka jingthrang bad ka jingangnud ban ïoh ban ktah ïano ïano, khnang ban ïoh ban syrpai syrpud bad ïa ban ïarap ïa ki. Ha kum kane ka por ki phai sha nga sha phi ki para bangeit ba ïeit, ki phai sha ngi ki Khristan kiba long ki nongbud ki jong U Khrist ban ai ka jingpyntngen na ka bynta jong ki. Hooid ki para bangeit ba ïeit, ngim lah ban phong lut ban kup lut ïa ka rynïeng ka jong U Khrist. Namar ngi long tang ki briew kiba tlot, ngi long ki briew kiba duna. Hynrei ka long ka jingkhot ha kane ka por, to ai ba ngi lah ban pyndait tang utu u border ha ka jingim ka jong ngi. Khnang ba ngi lah ban kner ïa ki kti jong ka jingïarap bad ka jingai mynsiem bad ka jingpyntngen na ka bynta ki briew ki ïoh mad ïa ki jingeh ha kine ki sngi. Ki para bangeit ba ïeit, sa shisien pat, to ai ba lyngba kine ki jingeh kiba ngi ïoh mad, kiba ngi ïakynduh ha kine ki sngi por, ngim dei ban sheptieng lane khuslai. Hynrei kine kiei kiei baroh kin pynlong ïa ngi ban sngewthuh kham bha ïa ka dor jong ka jingpynim bad ban wad ïa u bad ban ïoh ktah ïa u. Namar dei tang ma u uba long u lok uba shisha, u lok ha ka shitom bad u lok ha ka shiphang. Ong kato ka jingrwai KSB kaba 306 ka ong kumne: U lok kum une haei ngin shem, la wad sha lum la wad sha them. U lok ban ïaineh katba im, ha shitom baroh bad ha khim. Jingud ka mynsiem ei ban sngap, ha ki jingkhuslai ei ban rap, ha jynjar ba ei ban sngewlem, kum une u lok ba nga la shem. U Blei un kyrkhu na ka bynta kane ka jingsyllok na ka ktien kaba khuid kane ka por. kaba khot ïa nga ïa phi. Hapdeng jong ka jinglong jingman jong ka por kaba ngim lah ban ktah ïano ïano, don kawei ka jaka kaba ngi lah ban ktah. Bad ka lad kaba ngi lah ban ktah, ba kata ka long ba ngin ktah ka rmiang jaiñ ka jong U Trai Jisu, kaba ngin ngam ha ka jingngeit ka jong ngi hapdeng ka jingeh kaba ngi ïakynduh ïa Jisu. Kawei pat ka long ka jingkhot ïa nga ïa phi ban kner ïa ki kti jong ka jingïarap isynei ka jong ngi. Na ka bynta kiwei pat ki para mynsiem kiba don sawdong jong ngi, kiba don hapdeng jong ka jingkut lad ha ka jingim ka jong ki, kiba don hapdeng jong ka jingsngewsih ka jingkhuslai, hapdeng jong ka jingkordit, ba thrang bad angnud ban ïoh ban ktah. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ha kane ka por ngi kyrpad ïa i Bah Shanbai ka ban ïalam ïa ka jingduwai lang ka jong ngi ha kane ka por. Ngi duwai. Trai, ngi wan hajan jong me Trai lyngba kane ka shiteng sngi, A Blei, nyngkong ban ai nguh ïa me A Blei namar me long U Blei jong ngi ko Kynrad. Ngi sngew A Blei Trai ma me long U Blei jong ngi ko Kynrad. Sngew ba ngi mane ïa me U Blei uba khraw, U Blei uba don bor, U Blei uba lah baroh. Sngew ko Trai ba Trai, kam don kano kano ka bym lah bad me, me long U Blei uba khraw. Ba ngi wan na khmat jong me ko Trai ban dem ïa ki slajat ka jong me ko Trai. Ba me long uba khraw ko Trai. Khraw eh ka jingïeit ka jong me ko Trai, ka jingïeit jong ki briew ko Kynrad. Khraw eh Trai ka jinglong ka jong me ko Kynrad. Khraw eh Trai ka jingisynei Blei jong me ko Kynrad. Khraw eh Trai ka, ma me U Blei jong ngi ko Kynrad. Kumba kane ka janmiet, kane ka sngi ngi shu wan ban ai nguh ïa me ko Trai, ba ngi don U Blei uba kum ma me ko Kynrad Blei. Kum kane ka por ko Trai, ngi don ïa me ba ngin ai, A Blei jong ngi. Ngi sngewmut na ka ktien kaba im ka jong me ko Trai, kaba ai ngi long ki khun ki jong me ko Kynrad. Ko Trai, kum kane ka por ka jingeh kaba ngi kynduh ko Trai, kum ka balang, kum ka jaitbynriew, kum ka pyrthei baroh ko Trai. Ki jingstad, ki jingdon jingem jong ngi Trai, ki jingtip, ki jingshemphang jong ngi Trai. Kim lah ban ai ka jingtngin, kim lah ban ai ka jingkular, kim lah ban kular ka jingïarap jong ngi ko Trai. Ngi sngewmut ko Bah na ka ktien ka jong me ko Trai. Na ka ktien ka jong me ko Trai, ngi don ka jingsheptieng, me long ka jinglah, me long ryngkat bad ngi ko Trai. Ngi don ka jingpang jingshitom Trai, me long ka bor ban pynkhiah ko Trai. Ngi don ka Trai, ngi ïa ka jingman ko Trai, me long u nongap langbrot ko Trai. Ngi don ka jingsngewsih khuslai Trai, me lah ban pynjah ka jingsngewsih, ka jingtngin, ka jingtngin. Ngi sngew A Blei ba Trai kum ki khun ki jong me, A Blei, ngi don ka ktien kaba im Trai, Trai, ngi ïoh ban peit, ban angnud, ban snoh ïa ka A Blei. Ka long ka lad jong ka jingïarap, ka jingim jong ngi, A Blei ba kordor. Trai, ngi ai nguh A Blei na ka ktien kaba im ka jong me ko Jisu. Kum ki khun jong me, kum kane ka por Trai, ngi ai sha me ko Kynrad. Ba ngi tip skhem ko Trai ba Trai men sngew ko Trai ka jingangnud ka jingthrang ka jingthrang baroh A Blei ba kordor. Trai, kum kane ka por Trai ba ngi kynduh, ngi kynduh, kum kane ka por ko Trai kaba kum ki khun jong me sap ka por ka dimar ka jingeh ka jingsheptieng ko Kynrad. Ngi sngew ko Trai ba Trai ngi ïoh ban ai ka ktien ka jong me ko Trai. Ngi ïoh ban peit ïa ka ko Trai. Ngi ïoh ban kyrmen ïa ka ko Trai. Ngi ïoh ban lap trei lynti na ka A Blei. Ïa kawei pa ka jingkular ko Kynrad A Blei. Ba Trai ngi tip skhem ko Trai kine ki bor ki jingsheptieng baroh, ki jingtriem baroh, ki lah ban ktah ïa ngi kum ka ri ka jaitbynriew ko Trai. Namar Trai me long U Blei jong ngi ko Kynrad. Trai me long U Blei jong ngi Trai. Ngi kynmaw ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Haba ki synran ki don na ka liang A Blei ba la shoh ïa ki ko Trai, ki jingïaid lum sawdong ko Kynrad. Ki don ïa me ban kyrpad ko Trai. Ki don ïa me ban kyrsiew ko Kynrad. Ki don ïa me ko Trai ban khot ko Trai. Ba la me ki khot ko Trai, me ïeng ko Trai, ba me pynlong jai jai ïa ki ïeng ko Trai. Trai ngi sngew ko Trai, ka por ko Trai, ngi ïoh na ka ktien jong me ko Trai, ngi ïoh ko Trai ban phai ban khot kyrpad me, ban ngi tip ko Kynrad, ban jubab ïa ki jingduwai jong ngi ko Trai. Hooid ngi ïa ka ding kaba khraw ka jingim jong ngi ko Kynrad. Ngi tip skhem ko Trai, ngi ïa ka ding ko Kynrad. Ngi ïa ka ding ko Trai, ngi lah ban ïaid lyngba ko Trai, ban lain ïa ki baroh ko Kynrad. Ngi sngew kmen ko Trai, ngi kynmaw ki lain ki samla Hebru ko Trai, ka ktien jong me ka ïathuh ko Kynrad. Ba haba ko Jisu ki don na ka bor ba Jisu ko Kynrad, ki bor jong ka jingim lah ban ktah ïa ka jingim jong ki ko Trai. Jong me, me long la ka jingim jong ki, me dap ïa ka jingim jong ki ko Kynrad. Me long ban kawei hikai ngi kum ki khun jong me ko Trai. Ngi mang ban jan jong ka Trai na ka dohnud jong ngi baroh ko Trai. Ngi mang ban wad ïa ka khmat ka jong me ko Trai. Ngin pynïasuk ïa ba me ngin kong A Blei. Ngin ai lad ko Jisu. Ïa A Blei, ba Jisu ka bynta ka jingim jong ngi ko Kynrad. Ba A Blei me don na ka jingim jong ngi, mano ba lah ban ktah ïa ngi ko Kynrad. Mano ba lah ban ktah ïa ngi Trai, khraw na ka jingim jong ngi ko Trai. Ïa Blei, ïarap ïa ki khun ki jong me Trai. Haba ngi ïaid ïa ka ding ko Trai, haba ngi ïa ki por ko Trai kiba bun ki bynta ko Trai. Kum ki Khristan shi tylli ka pyrthei ko Trai. Ai ngin ïa lem ïa kine ki ktien ko Trai, ngin mih pat ko Trai, ki katto katne bnai ko Trai. Ki briew kiba la phrang itynnad ha me ko Trai, kiba kham jrong ha me ki bynta baroh, ha ka jingngeit, ha ka jingngeit, ha ka jingïadei ko Trai, ha ki bynta baroh, ha ka jingïadei jong ngi bad me ko Trai. Trai shim ïa ngi kum ka balang ruh ko Trai. Ïarap ïa ngi ko Trai, A Blei. Ïarap ïa ngi ba ko Trai, kan ym kut noh Trai ka jingwad jong ngi Trai, ka jingshaniah Trai, ka jingngeit jong ngi ba kum kine ki por ko Trai. Ai ko Trai, kane ka bynta kaba ngi kynduh kine ki sngi ki bnai ko Trai, kan dei ka jinglong mynsiem mynsiem jong ngi ko Trai. Ba ngin lah ban kham bha bad me ko Trai. Ngin nang kham ïeit ïa me ko Trai. Kan ym mawjam ko Trai ka jingkynduh kiwei pat ki jingkynduh ka jingim jong ngi ko Trai. Lada ngi phai ko Trai ïa ka ksang jong U Blei kaba la ïarap ïa ngi ki sngi ki bnai kiba ïa kynduh ha kine ki por ko Trai. Trai wat ïehnoh ïa ngi ko Trai kum ki khun jong me. Ngi don tang ïa me ba ngin phai ko Trai. Ngi don tang ïa me ko Trai. Ngi sngewthuh ïa baroh ki longleh ko Trai. Ngi don tang ïa me U Jisu ko Trai. Ngi don tang ka ktien kaba im ka jong me ko Trai. Ba ai kane ka jingïeit jong ngi ka ktien ka jong me. Ai kane ka jingshaniah jong ngi ka ktien jong me Trai kan ym kut noh A Blei. Kane ka nang sam na ka jingim jong ngi ko Trai. Kane ngi bteng kane ka juh ka jinglong Trai. Bad ngi khmih lynti ko Trai, kane ka jinglong ka jingïeit ka jingjang ïa me ko Trai. Ka rah kane Baibl ka jingim jong ngi ko Trai. Ngi kum ki khun kiba ïeit ka jong me ko Trai. Shim ïa kane ka por kane ka janmiet ngi shu ai ki kti blei kiba kordor jong me Trai. Ngi shaniah ki ksang kti blei jong me, thap kane ka ri Khasi kane ka snam kaba kordor jong U Jisu Khrist. Ki bor ka jingpang jingshitom Trai kin ym lah ban ïaid lyngba ko Trai. Ba Trai ba ki rung sha kane ka state kaba ïeit jong ngi, sha kane ka ri kaba ïeit jong ngi Trai. Ïa lem ïa ka snam ka jong U Jisu Khrist ko Trai. Bad hangta Trai kin duh bor, kin ïap noh Trai. Kin ym long ei ei shuh ko Kynrad. Ba Trai ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ba Trai ngi ngeit ko Trai me long U Kynrad, ngi pynbna me long U Kynrad U Blei jong kane ka ri kaba ïeit jong ngi, ka state Meghalaya kaba ïeit ka jong ngi ko Kynrad. Ngi tip skhem ki bor jong ka jingpang jong ngi kim lah ban tur pyrshah ko Trai. Ba me don ryngkat bad ngi ko Trai. Ha kane ka ïing kaba ïeit ka jong ngi ko Trai, ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi ko Trai. Shim ïa ki por ba sah jong kane ka janmiet ko Trai, ngi ai ki kti blei jong me Trai. Trai ngi sngew ba me sngew ki jingduwai jong ngi ko Trai. Me long U Blei ym tang uba sngew ko Trai. U Blei uba jubab ïa ki jingduwai ki jong ngi Trai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid jong me Trai. Ngi shu kyntiew nam ïa me A Blei. Me long uba khraw ko Pa. Te ngi pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba la ai ha ngi ka khubor na ka ktien kaba khuid ka jong u, ka jong u shakri jong u. Ba la pynkynmaw ïa ngi kum ki bangeit. Hapdeng ka jingeh kaba kum ki bangeit, ka ri bad ka jaitbynriew, ka leng satlak jong ngi, ngi mad ban ïakynduh. Hynrei kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ba la pynkynmaw ïa u shakri jong u. Ngi donkam ïa ka jingpynkhiah bad da ka jingngeit kaba skhem. Ngi khot kyrpad ïa U Trai uba long u nongpynkhiah na ka bynta kiba pang ba shitom. Ba sa shisien pat kum ki bangeit, kum ka ri bad ka jaitbynriew, ka leng satlak jong ka ri. Ïa ba ngin ïoh mad sa shisien ïa ka jingsuk bad ïa kaba ngi ïoh pat ïa kaba shakri la ïoh ïa u na ka bynta ki sngi bad ki por baroh kiba dang wan. To U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh ba shakri lang ïa u lyngba kane ka online live streaming. Ïa kaba ngi ïoh ban peit ha la ki jong ki sem ki jong ngi. Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa ngi lang baroh. Kumjuh ïa kito ki paralok ki jong ngi kiba lyngba kane ka online live streaming. Kiba ïeit bad kiba sngewtynnat bad sngap ïa ka khubor jong ka jingsyllok na ka ktien kaba khuid ka jong u. To U Blei un kyrkhu lang ïa phi baroh. Bad ha kane ka por ngin ïoh ban pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ïa u. Da ba ngin rwai lang ka jingrwai nambar kaba 306. 306. Nga jied ïa U Jisu ba la ïap, jingkyrduh jong nga ban pyndap. U nongïalam ruh ma u hi ban lam ïa nga shaneng shakhlieh. Baroh saw tylli dkhot, ka jingrwai nambar kaba 306. Bad hadien kane ka jingrwai nga sngewbha ban khot ïa i Reverend H. E. Marbaniang, nga sngewbha ban pynlait ïa ngi nangne da ka jingkyrkhu bad pynwai. Ha jingïohi Jisu ba la ïap, jingkyrduh jong nga ban pyndah. Nongïalam ruh ba u dei, ban lam ïa nga sha lem sha kut. Em la wad sha lum, la wad sha Uta mynsiem ban sngap, ha ki arngut ka ban sngewthuh, kum u dei lok ban ïashem. U lok kum une ei ngin shem. Ba ïai ne kan ba ïeit, ha shitom baroh ba thakri. Ha une te ngan leh sngewbha, ïa u ngan shakri ka sawdong, ïa u Trai jong nga ba pynlong. U lok kum une ei ngin shem, la wad sha lum, la wad sha lum. Ba ïai te kan ba ïeit, ha shitom baroh ba thakri. To ngin ïa pynwai. Kane ka jingshakri bad ka jingpyndon burom ka jong ngi ïa ka kyrteng ka jong me. To ai ba ka jingïeit ba kaba maïan kaba phylla ka jong U Blei U Kpa na bymjukut sha ki bymjukut. Ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi U Jisu Khrist. Uba la aiti ïa la ka jong ka jingim ban long ka jingkñia bad ka jingsiewspah na ka bynta jong ngi. Lem ruh ka jingïasyllok ha kine ki sngi ha ka jingsngew kaba kynja briew ngi kut lad, hynrei ka don ka lad ïa kine ki longlem ki longryngkat uba kito baroh kiba shakri bad kiba pyndon burom ïa u. Naduh mynta bad ha la karta. Amen.